beli pi perlong pe ani ka channel ke jonga buat sisin ka priang sungpha biang pi ki perlong sha kane ka surok ba khamnya bu shublok na ter jongka nong ba shlong ti kumba plai im tang ni pe ka ji khamnya ani po surok mata ka long shba plat kane mata ka de ha po ka shnong ayum tun ong krisni sijal pra ok pukse kare po pukse ban nang ne nga mot ban chate chapo DC office tila daka long kum naru la da blow ne lat ne da kalut makana kalantiru dai wanum ya klap pada banya like ban share ban subscribe ban comment sa kane ka videos ka jonga ka ba menta te paroba it kuma phi imanta ha kane ka videos ka jonga dai fin iba ka jingyal anti hangnia po nong ba shlong kalong ka ba isang sot du ata darangi perkhat kan haman bengilit shinoru la dangilit sha yone ngilit sha khnai lat ne ngilit trilit kta jong shi office ne la dangilit bu school ku ne iru ngin shuman beteng kane ka jing block apo nong ba shlong dei kala shlong jor shba pala liam kita ole si ki buon pala ha la danginya perkhat ya ka daw ba tanrai jone ka jing block kali kan hangni apo nong ba shlong ki buon pala ki daw kila bandeiru ki daw na kalyang ka jing bom pit bnya bha jong ki bor sarkar ki bor pit ya ki kompanya kali ai ban khamtam e ru kawi ka di ka jing bakla ka jongi ki rupat ba kan ki ba nya kali nya bai nya skuti basu ya nya thlumur ban ki basno kumba kasurok kadai kabla thid du hi damangi ni la thid hi du khpa jongno kham da sung thu ba kasurok kadai ka benta ka ba ngi haban pun kam lang da baro lar de be shong po kali Mercedes ne kali BMW ne be shong po I taksi ambassador ne Fiat ne wat ar de ben suya tang ka kajat sudana ne ka sipar jariru kasurok kadai ka bentalang ka jongi omba ka de ka benta tang jong kiriu siman kawi ni ki daw ba aru ba ka jing sham ka jonga ya ka jing khapnya prada ka sor shilo mata kalong ba kisrok kila rang ret palan kibrio ba kisna yang iru kisna bet kitei kinro nadu narul surong ha ka jing sha ki ka bor sarkar dei kala de ben mi da kinja a nya ne da ka hukum ba la kumno kibrio ki bathi jaka harul surong kimdi ban pen kam itu ka jaka lakam no san phau meter la ni sispa meter napo ka sok rong ban conditioner dukan ni ne ki haban snano san phau meter ni sispa meter naka sok rong kan khanang bala da jaba kumno ni dan kam ban pinhe surok hadian habot dai kamon dak basuk kan la ban sna surok ban pinhe surok ban la ban stu siu ya ka bai luk san che kita kitrai jaka sngoi hab ne amna ya kata ka bentak ba nga mga nara fumsunya habru umnilei sa shu drop si comments ki jong fi po comment section ma te nga shu pensngo ya ka ka ba ngadan pensngo haladi kan ban persyang ban pelat na kanika jingtheng kali ka ba kha ang ne po sorselo pet menta ne ngadan ne po nong remba ne jan Bethany hospital ngala poi kebetulan kanika Neglan house hang neru ka jingtheng kali ka jurhi ban ha ju kapor dei kawi pan kidaw go penjur e kane ke jingdeng kali ka jing ige jonga kalong ba bun nya kali thlumur pala bun ba banya kali thlumur ba shunya so bahe lani bom tib ik taki kendon anjong kerukomnya kali kom ki traffic rules ngila banong ngim da tib hash phangjong kita ban bun ki shunya kali kishu ong bai kenangnya kali ong tang bakla nang ban khun string ban chu thap gyar ta inga ta hi ki ong bla nang hare ladangin le watangnya ka signal test dei ngati kana ba bun hi kenang fail watang signal test nomor ba bun sin ngai ki ai signal shwi ki ya par sakwi banta kham tam e ngin shem kani haki kali la ne ki scooty brangnya ki khana ret la ne ki samla ki badang khana karta tu mo ar posnam ar snam teng le khanyo snam khapra snam ru kila yanya stu la yanya akali ka turu ko dikwe ni ki daw ba
kaba penjor ka deng kali namar kitu sia ki kena benang samladi kem tip palat re bat kem perkhat palat re ya ka jing sngo jong kwi pat kibri banyak kailang kisunya so bahe pet komini mentas ko tiru ya akalenti han re ya akalenti baben ka blok hani han re signal dang pen me pen yi kenika skuti antrok baya khmat jonga menta kimju kenmawi ru bat taman pelip yo signal ru kisngo kumbau tu signal u ditang ujing bukai jing pintenan kimsu tipan ya rekomen penan kami tu signal lada ki ya sakamon ting ki ais kamon kimju pelip shu ki sa bino to katu hui ka dawa nang ta susu kawin ki dawa pat preru kadai ka overtaking lane ka jiksem pas kha plan hoi phila bi yang hang ne ru banga sem pas de ti wajo damo ngaru matahani ngasubi kam himunu mala tanpa ben sempas men kamnya ite emrari sempas kat kum bangan nya hakal ti lo jonga ban ru ha ju por bakanum khata pat de kibe kibe ya la de na ka sait ke jonga ni na ka ni ka sait ke bon sejrong ru ngam num penthut iki hari nga ya bi hakal ka jong khlenti ti kata kawi ka byang mo hakata ka benta hari ya kawi pat kalyang pederu ngai iba ka sempas di kali kham tama por bo blog ki supnyan nang ni nang tai kamlong re kabaya ham katu te ka penwan ra su ya ka blok ka khamjur su nang taru kini ki samla banyak skuti e bunsin kila su phingan jubor na sa pedeng ne im tu ho wala kalong ka babyang mo la dangin ya ki ar saka na pedeng ru mau ka kendon an ru ka sha ya kata ndrei ni hab ban nang pat pede kan ban ya ta kalenti banum penwit pat ikiwe la de ban punthut iwe kumba ngam ta ngadang batai phing ong ba ngaru ilajong habang ya ngam sem penthut ikiwe pat pede te ka di benlong kata ngi di bendan ken ya kata responsibility le ngi di benlong ikiwe ki bala rang ba ka cuma berkhan abang nya kali te nang ta su sakwe pat ka daw ngai iba ke ji su khan pen kam mobile phone ha por ba nya kali le ne ka por ba nya skuti ya kata ngi shi iba dan man la ka por ba ngi hang ni ha no ba shlong dei dara nya kali im tu ban kham tam la dan ni ai ki por ba kham nya ni ha bom kham nya ru por ba dan block ni bom dan block ru dei fin lab bun sian bhai ki shi per kam ki mobile phone ha por ba nya kali penan kam mobile phone tu por ba kanya kali tang ka bu jing ma yo kali bikinya ya la deru hari ki bu jing ma ban ni ki wiru ki bri ki ba ya akla ka jong nanti ting ki bri ki ba shu ya nanti dak jar ki ba cross kali ai utu unongnya la ka jong perthai dang bunya ni phone samlang tu po ka phone sulit tendra sulit baklaun man ko bangla jai kini kisngi brang shu iru dei ba dan batendra ya ki khna sekolah ni apo la im khraru kom katuru pada wala kam de bukro mobile handi la pen herjor pelan katu ko bi ka daw bakong san e ka penwan ra e ki jing mersau ba ki jing blok kali ru kumju tang kata handri bon ba ki daw ba ki babon ra ya kan ka jing thang kali ha man la ki surok ne po no ba shlo ban ka we ni ki daw bakham kong san e kalong ka jing pinjing kali pathar la ne parking klumar kat sabala basam parking ha side surok e katu ko bi ka daw ba ngashi i ba sigi wi ki jaka khamtam kithan molai jayaw kitu kithan ru ngashi bon bagi pending kali hagi surok haru surok kumtu ban katu ka daw ba ong ka penwan ra ba ka jing theng kali ka bajur ba khamtam hagi niki por ba ya be kam kama ki porong skol lane kama ki por ba letri likta nomor ba bun sin ki notary office ru ki ha ban le ha ka por ba byang nang ta ki nong tri nang ta ki nong belasni ki bali skol bali shaw skol on skol ru ki haban poi bi ha ka por ka babyang kan takara haiti por dei bon bhagia be kama bal ada pening kali krumar kom to dei ka wara ji khamnya ka ba shu ya ki surong berkelentik sengkian kan ban nang taru sakawai ngai iba kat nang mi kisngi ki kali ki la nang bon nang takat nang mi isni kali ba mi thamai ru ki ba he la ringi perkhat mta kom ki Fortuna nang ta kini ki kali Thar dei Tata o Toyota Innova gitu ki he mai tu jat kali ki he ki jong ru lalai ngia nu jor bini surok ne apo sorsulong jungi dei khamtam ki surok mo khar surok jayaw kumtu la khamnya pla sisinnya kenya Fortuna tang arteli ru dei kalau wan raji khamnya ma ban
ting suban ono ba ki beriu beruspa hon ki penerkam tu kali lejong mau ki tit kali baram ki bahia kam tu hari ka kata pat ki bai ting si sungu perkhat ba ngaru dari bangai olat ban tit kali nga tit no dak kin jabos pi kanang ba nyo syong lang buruk siyang lada yerit kai lang siyang le sinong le igam tu ma susuk banya ba tit arai tri kali long sia perkhat mo ya kata te hani kani ka bostam het kani ne ka bostam ka tu penmi ka surkaru ka ya ya ka benta go biang hi kani ka surkaru MDA bomta ka penmi ya kini ki bostam STMS itu ki hona bana kin ki kana school ni kana puli mo ban litbu sejaka puli ban bun na yang sejaka puli siyang igam tu kharang ban pendunai kani ka jingthang kali hari ha ka jing perkhat ka jonga simat pada ding perkhat ba bun itu ki kena puli bopnan kami ki bos tam si pada dai kidi tang itu ki bom dan kali rajong ki basiwan ni kali lokal basiwan ki bos sa basiwan ki local taxi ki sungu baka sham jing ia bat ka ramdor palat ban shong local taxi lande benda shong ha bos saru ka slam palat ban ya be school base jeka puli takarau ban si ki shong no itu ki bos tams ni ban kata ka pen flop yang ru ya kan ka jing mudur jong sarkar ban ka jing thmu jong sarkar ban ong ban penduna ya ka jing blok namar ba boni ki beri ki badan kali la jong ki one be school be de kali la jong ban ki kimi ki paru kum jo ki pentit khnang ki skuti ki bahidi ki khun ki ti la jong hana ba unit class khun e bo undu pui cross class im tu hanrei ha ka jing shala da ki le am tu bar pedel ka khata pi ya kan ka imlang kasalang ka jungi pada ka warra ka jing blok nomor dala ya bun than ki kali imneru ka warra ka jing blok takada ko ti hangai nga suban ong bakani ka jing warra sarkar ni ka bostam sudai ka along ka failure ban kam shimla long sta bo warra ka jing job ni kam shimla solve satya ya ka problems ka ba ngi kom ki riupit ba ni man ban ni kindu ban la ka sngi ti nga suban ong ba ka sarkar banya ka ba kasubu pening kai tu ki bostam sate hapo ISBT mulai muyong ti dai kala long kabadan kami sarkar ba lada kan penon kami tu ki bostam na ka bentai kini ki notary office nomor bonsin ngi si ibai kini ki notary office ru ki litri ki wantri da ki kali rajong ki kali shima rajong ban ke jingle ajong ki kumtur de bonsin lada ki lada ki litri kumtu kan dunakam ikan jaru bagi don kali rajong kimi li jauh shwa li shopping shwa shin shatai AC kali rajong li shopping shwa am tu sa spang la wan ba spo office le ko menteri bet tek ki li la lu ki li mon palat ki li la lan di la lu ki li la lan te kom tala de bagi penan kam de ki bostam sprade kom kin jaitu kan bin office ru ab ni school kon sung jaitu mo ne bandit jauh shwa sung jaitu de nomor bahab ben ki taxi lokal ipu blok ne te im tu bomde da clear jong te tangan taru kemun kala wanra bahkan ke cintri kama po ki officer karu kan wanra ma ban aka juga por kan penduna kan jing theng kali te ba kam da jing ia plat ki notri surkaru bakin shong da ka boss stamps nomor ba ladadan kum ki jing ki sing balanga ikum to ki picketing office ikum turu dai ngaji ba ka surkar ka sipen biang ki boss ban kit ki notri surkar la jabam dar ki taksi ba kit ki notri surkar ikum to kan hakum ki por ba dan kena jikluar komiti por karonaru dai por karonaru nomor ba dan kali kamai gam tu ke surkar penbiang daki bos ki notri surkar i mat ka da manaru ba ki kinu ni bopep tri kemun kin cha khati tulop ni cha set tulop ni cha suspend ne gam tai ti kam da jing kan da mentaru ka surkar kan da penbiang ni tu ki bos tamsang yakin notri kam surkaru kemun ra ka jinguna ba ya ga ni ka jing blok kan pit ko matawa tang ni apo IGP ni apo main secretariat building ru ki kali ba parking apo surok ru kan ni jimbun ki traffic police ru hani ki bun bedan i handai bun sian ka jing i jonga i ba bun sin ka an ka kam khata ka trikam hatang kini ki ria kan lada mata ki barit baria ki pening kali i kum tu i dei harus ro i bun syaklam hari lada ki kali behi bahan padam tu ini kali ramdor i pening tu dei kemat dan menur bopet i ting ka an kan silang ban ngasubon ong pa nakalyang joka shiro traffic police ru kala de ban shimkya ba kan ban te lakam ban pentrikam ba ka an kam dik ban silang reg batrikam lang ya baru ban di bendan ubadong ne burspa
ba diko ne ba khan mare ane ba krokti ne krokjat ne bobit ne ba start kanya khmat jokan baru ini belum markat juga ni khmat jokan mar kata kadika kata ka anru kala pun ko bori da ka ritin star joka rinja te perlu ngamatah ne pan ngala pe ne po district council hane po deputy commissioner office ne po DC office IGP ban hane mata dan kam hane te ngasa beting khana yang pan phi hawi per kapor mo ngin se kendu biang te perlu buat om yaklat dari leru banyak like share subscribe comments ru ha ka ne ka videos ke jonga khublai shibon